Kublai pi baro ngi pediang snobhai pi shakatup kubor mata kajan mit. Shwaban pash ki kubor ki babnia ngi nyapet shwai ki mat bakong san. Play Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ya ka Ayodhya Dham Junction Railway Station. Beladat pentemai ha Ayodhya. Larake ya ka lingko sngi yap ka ba shispa andriu puwei ukyang nang ba ha baro kawe ke jilla Meghalaya. Pinpulom kisipai ke BSF ya kejing temu jong kejing kayi masito ha shilenter ka kapot India bat Bangladesh ha Meghalaya. On penlong Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ya kejing yamir jingmut bat kinong shong shnong kari ha ka program man ki bat la shai kesni. Baya shimenta udolf karinam haka BMX Skills Global ba yoru ya kakerdan ka bashipo haka sien ya shimenta baningkong ha Japan. Kikubor ki babnia Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ula play patba ya ka Ayodhya Railway Station ke beladep pentemai ke belatip kom ka Ayodhya Dham Junction Railway Station ha Uttar Pradesh. Kani ke station kala ban yoi ya ke jingte ke temple jong ka Ram Mandir ka Ayodhya. La pentemai ya kani ke station ha ke jing penlut ka ba ars pa sau po klur tingka ka bala ban rung kumba shilak ngut ki nong let nong wan man la ka sngi. Modi ula kawe lamaru ban pelat ya ki rel ki bastet ka Amrit Bharat Express. Kini ki rel ki don engine bat nadien bat nakmat ban khamyat stet. Modi ula pelat pat baru ya riu teli ki rel themai kata ka Vande Bharat. जनवरी में आए, फरवरी में आए, मार्च में आए, 1 साल के बाद आए, 2 साल के बाद आए, मंदिर है ही। और इसलिए 22 जनवरी को यहां पहुंचने के लिए भीड़भाड़ करने से आप बचिए, ताकि यहां जो है मंदिर के जो व्यवस्थापक लोग हैं, मंदिर का जो ट्रस्ट है, हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है, इतना करके किया है, पिछले 3-4 साल से दिन रात काम किया है, उनको हमारी तरफ से कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए. Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kala penkut no ya ka dorbar habaro artali ki yeng dorbar ka parliament hadien balakut ka dorbar telang. Hakajing pelat kubor jong ka Lok Sabha Secretariat ya ka jingelang bakhat saw ka belasdang nadu ka sautrik unno pra arhajar arpulai la penkut no da ka Presiden Kari min ha ka arpkhandai trik unno pra arhajar arpulai. Kumshi benta ban rakhe ya ka lingko sngi yap ukyang nangba la penlong ya artali ki program haki ar jaka mata ka sngi ha Jaintia Hills ya ka program ka baningkong la penlong hamadan minkoi perdi yong pia ka balapan ya da ka senraj hakani ka program la wan ba ya shiminta da MP ka Rajya Sabha u Dr. WR Kharlukhi Hashwa kani uniu MP ka Rajya Sabha ulalet bu sentiu komshi benta ban kinmau burom yo kyang nangba ha umot po kablai ha muliksu ikong Santa Mary Shulai ibalong EMLA ila penlong ru ya ke jingken mau burom ha kyang nangba Memorial Park haba ai jingkren ha kani kasngi u Dr. Kharlukhi ula ong bawat hadien shispa andriu puwe snem ka nam bat ka burom u kyang nangba kayai im hadu menta. Kawai pat ka program la penlong hamadan madia kemai blay sintuk siar kabadai ka jaka shong dorbar ka beningkong jongki nongyalam ka khadar ilaka. Dei hagani ka jingalang baka dorbar kala rai banyele persha ya ka jing senshar ki nongway haus nem shihajar praspa an riu puwe in riu puar. Lami ki jingele yang wak yang namba. Kemo wak yang namba to umbangile layu. Untuk uhab ingin Sikai pren untuk mengilek percak, untuk mengilek percak, untuk mengilek lainut yang kini beribiang. Nabi, the history of Quran, the thought of the pren, hakir pren orang bias, memang thought hokika, jo orang yang ini kita yang dikonvert benar. Talk resistance, untuk resistance, talk freedom movement, boleh, boleh
yang lain. Ka senrat nyamtre shulong ne ka sngi kala penlong ya ka jingpen ko burom ya ki samla pule ki bawan shakmat haka sngi rakhe jong ka lingko dap shispa ripwe snem jong ka jing yap okyang nangba ha senrat dorbar hall ha kwalapati shulong UMP ke Shillong uba Vincent H. Pala ulaya don rengkat ha ka sngi ula ai min sim ki samla bakin pau shakmat ha ka jing pule ke jongki bat no sin yang shaki imlang sa lang lapin ko burom ru ya kini ki samla pule da ka jinga don rengkat ki nong yalam ka senrat Masuk ibon diminta kepada senrat kamu ni mesti kentu yaki kero untuk bagi kero dulu mandi nampak yang ki kamera ini dia ni orang ki kamera yang buat beri kontrak yang ki orang ilang ustaz ka pasta lemajang ka leh ka he lem emi ka akor borong lem emi ka bunsen sekrimo lem emi ka bunsen ka baslo ka cak bro yang i niye ko te ka cak bro yang imka ka cak bro i ne ustaz ka cak bro yang i uman ko ka cak bro ka wakin kon Hal Thai Hagaju ka por ka KSU bat ka FKJGP hne ka sngi ka penlong ya ka jingkan mau burom ya uklawat ka Giant Hills ukyang nangba ha ka lingko sngi yap ka bashis pa an riu puwe ka jong u ki unit ki ba pair jong kini ka seng bahalang kila ya poi rengkat hamar persha ka Shillong Civil Hospital ha ka balapen yang ya umot jong ukyang nangba kinong yalam jong kini ki seng kila ai jingkren iwe hadin iwe da ka banjur ban penne ya ka jinglong tenrai bat ken mau ya ka history jong ka jilla kila penlong ru ya ka jingbu sentiau ban ken mau burom ya umne unong ya le lai luit Ki shipai ka BSF Meghalaya ki lala ban pen pulom ya ka jing tmu jong ka jing khayi masi tu da ka bayo ban pelat ya ki masi na ka jaka khaput Meghalaya bat Bangladesh ya ki ne ki masi la khayi tu sha Bangladesh lengba ki jaka khaput ki badon ha West Jantia bat East Janta Hills jong ka Meghalaya hadian balayo jing tip ka ken hon jong ka BSF ka lapen long ya ka jing kenra ka bakerpang ha ki jaka khaput bat yo ban kurup sa pun nyau tali ki masi Menteri rang badu kari Narendra Modi unsa penlong ya kajingya mir jingmut bat kinong shong shnong kari lengba ka program Man Ki Baat ha Akashvani la shai ka sngi ya ka benta ba shispa pra jong ka program onsa pen sngaw bat pen I ha baro ki network jong ka Akashvani ba Doordarshan ha ka por khatwe baje min step ya ka ni ka program onsa pen I ru ha ka YouTube channel jong ka office jong Menteri rang badu kari lengba ka tanat jong ka information but broadcasting but DD News ka main ha ka sngi palay ka pendu no ya Donald Trump ha ka jinga the vote house number 1 jong ka US presidential primary election ka balong ru ban khang ya president barim namar ka jinga shim benta jong u ha ka riu trik ubnai January 2008 banyale persha ya ka US Capitol ka main secretary of state ka Shena Bellows ka badai ka nong yarap jong ka sarkar kala ongru ba Trump ubadai unong yalam bahakmat jong ka Republican presidential nomination open paw ya ka jingle persha ya ka sarkar Udolf G. Karinam, ubadang arpu arsnem kerta, ubadai unongnya bicycle na barik point Shillong. Ulapan pa ya kasap batrim jong u haka global stage jong ka World Championship Arc League ha Koshien Stadium, Japan, haka arpu South Rik ubanay nopra. Haka jingya kun jong u persya ya ki lai pasaw ngut ki weipat, kinong ya shimbenta na kaleng ka pertay, Udolf ulayo ikakerdan ka bashipo, haka kategori jong u. Udolf ubala pentibet hi dalade yalade bad ubas ngau tenat ru ya kane ka jingnya BMX hadu nyausnem ha ka jing shimbenta jong u udai ru unongnya bicycle batriem ha ka jing le kai sport
Ka senjuk ki rangba shnong Riboy district mentakas ngi kala penlong ya ka jingsam blanket syaki riu temen ki baduna ka yok ka kot ha sautri ki shnong ki bahap apo ka district u president jong ka senjuk uba BB Makdo bat ki dikot ki lalet jingo syaki ki shnong bat IT ya ki blanket syaki khandai potali ki long ying kum ka jing ais ngau bahas nem thamai lala ban pen urlong ya ka ni ki jing leb ha lengba ka jing yasnok ti ringkat ki company shimet Mentapat nginyapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shalong. Ka jing shit kalong kat khandai point R degree Celsius, bat ka jing kriat kalong shipo point sun degree Celsius. Ka jing sngem ka haw kalong riu po na ka spa min step, bat nyo pun riu na ka spa jan mit. Ka sun meneng kan rang ha shalong bat ki jaka ba marjan. Shwaban poy siya ka bakut jo ka tup kubor nginyapet biang sashi sien ya kimat bakong san. Play Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ka Ayodhya Dham Junction Railway Station berada pentamai ha Ayodhya. Larakhe ya ka lingko sngi yap ka bashi span riu puwe ukyang nangba ha baro ka we ka jilla Meghalaya. Pen pulam ki sipai ke BSF ya ka jing tmu jong ka jing khayi masitu ha shilenter ka kaput India bat Bangladesh ha Meghalaya. On penlong Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ka jingamir jingmut bat kinong shong shnong kari haka program Man Ki Baat la syai kasni. Bat ya shimbenta Udolf Karinam haka BMX Skills Global bat yo aru ya ka kerdan ka bashipo haka sien ya shimbenta baningkong ha Japan. Te parlok katung ila poy syaka bakut jong ka tup kubor jungi menta ka janmit hadu bene syambiang bat pila syai kasngi kublay pi baro.